Wat ju jied na mihkhmat ruh da kaba sngewbieit. Ani sngewbieit te namar ba nga ithuh ba sngewbieit ba u dei u bahaïing, sngewbieit ba nga la ïoh pisa, lane sngewpap, don ba ong sngewpap ruh mo. Te sngewpap hana. Lada ngam thep ïa u ba ai pisa ba nga la kum shim pisa. Ngan ong ïa phi, kito kiba jied ïa u briew ba ai pisa, kynmaw phin ym lait na ka pap. Lada phi sngewpap kano kano ruh ban ong ni sngewpap ban ym thep em. Lada phi pep, lada phi thep, phi pynskhem ïa ka pap. Haba phi thep ïa kita ki briew kiba ai pisa ïa phi, phi pynskhem ïa ka pap. Phin ym lait na ka pap. Ko ki paidbah. Lada hangne hapoh Ïew Nonglang nga wan ma nga. Nga peit ïa u samla nga ong, ai, khie leit heh, khie leit bam ïa utai u nong-ot doh hangtai. Heh kane 50,000. U shim ka 50,000 u leit u bam. U la pynskhem ïa ka pap bam briew. Lada u ïap lei lei u la pynskhem ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u la shim ïa kata ka pisa 50,000, un poi hangta ka jan nongdie doh ni, nga shu bam ïa ki briew khlem da, u leit noh la ka lynti, u la pyllait ïa lade na ka pap bam briew. U la pyllait ïa lade na ka pap pynïap briew. Namar kata ka pap aïu kaba ngi leh? Haba ngi jied ïa ki briew kiba ai pisa por election, ngi pynïap ïa ka loi ka jong ki khun ki kti kiba ïeit ki jong nga ki jong phi.